khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ïa ka met kaba sah jong u General Secretary barim ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, u Bah Cheristerfield Thangkhiew, la wan kit noh ha ka miet jong ka Sngi Thohdieng na Civil Hospital Shillong sha ïing sah jong u ha Mawlai. Ha ka por ba la wan kit ïa ka met, ka la don ka jingpyrta jam ïa ka kyrteng jong u Bah Cheris. Im ka kyrteng sah ka nam, Bah Cheris, Bah Cheris, ki long na pdeng ki kyntien. Ha ka por ba ka met ka la poi ha ïing, ki bahaïing hasem ki la pdiang da ka jingpait dohnud bad ka jingïam kthang. Lah ban kdew ba ha ka step jong ka Sngi Thohdieng, ki pulit na East Jaintia bad East Khasi Hills District ki la leit ban khynra ha ïing sah jong u Bah Cheris ha Mawlai Kynton Bazar. Ha kane ka jingkhynra, ki pulit ki la kynnoh ba u Bah Cheris u la rah da ka tari bad ki pulit kim banse ban siat ïa u kum ka lad ban ïada ïalade. Hynrei ha kane ka jingjia, u Bah Cheris u la khlad noh na kane ka pyrthei. Im kyrteng sah ka nam. Bah Cheris, Bah Cheris. Im kyrteng sah ka nam. Bah Cheris, Bah Cheris. Im kyrteng sah ka nam. Bah Cheris, Bah Cheris. Bah Cheris, Bah Cheris. La wait kari. Bah Cheris, Bah Cheris. La wait kari. Bah Cheris. La wait kari.